Kohemen kopera bayit hautrai Jesu Christ. Kumbang ala ong nak hakabastang janggamas bakuit minda kasngi kabalang barokaway pat kumjuru baroki Kristan kirake ya ka Bible Sunday. Kat ngajingdip jonga baroki Kristan hari India kirake ya ka Bible Sunday kile burom kerpang ya ka tin ublek tin utrai minda kasngi. Bad Upabakuit Pope Francis ula pinskem yakane hajar katkindai badmintala yait Hindrius nem hakabangi burom kerpang yakatinu belai bad kakendu ya baro kilonging long semro ban kindu burom yakatin utrai minta kasngi halaki ngasem bad pinriambha yakaduan kadupat bubha yaka tin utrai tang mombati pinriambha Namar, kadba pi leburom ya kaktin utrai, kadba pi id, kadba pi pule, kadba pi puson, pin sa yo kajinga e kam kerpang halo jambi, halo ki inga sem jambi, hakajingim jambi. Namar bale. Kikatin ubalay minda kasngi, kikendu yang iwe pa iwe, bandon kajingid kerpang ya kaktin utrai. Ladapilas ngabha, naka kitab Nehemia nung ya tulupang ilayos ngo hadin baki pai di Israel ki wan pai na Babylon kila sa kumba sauspas nem sauspa Henry pus nem hari Babylon na mar ki pop junkie kaya ka pop junkie kila pinke ya ka hukum jongo bale kila stang ban klet ya ka tinu bale kila listing palat ya ka jingto bakoid haba kila listing palat ya ke jingto bakuit kai ka balajia haki kinongshun kila wanshaka region ki bad kila pinjot ya ke temple junkie kila pinjot ya ki tiar kuit bad ki kiu bakuit ha ke temple kila tang ya ke temple kila pinjot ya ke nompa Jerusalem bad kila ring marau bun ngut ki samla kendup ya ki longkumi longkupa Syari Babylon. Kadau batenrai jangka jingjot jangki pai di Israel kalongru bakila pinken ya ka hukum jangka balai. Kawamut kila kensting ya ka tinu balai. Kila klet ban pule bat puson ya ka tinu balai. Badminda kadba pilayos ngo na kene ka jingto bakuin na ka kitab Nehemia ka keren hangi ya ka balajia hadin baki wan pai na ri Babylon sya ka rila jong bad hapokan jingyalam jong Nehemia bad Esra kila yo ban pensna biang ya ka temple da ka jingyarap jong Usiem jong ka Persia minda ka de Iran minda badu Darius ulalongro ubayarap yaki ban tebi yang ban pendimai ia ke temple bat ke kinro jongka nomba Jerusalem enda kila donka temple bad kala donka duwan ka dupat uyasra ulayang hakama jongki bad ulapli ya ke jingdo bakoid haba uyasra ulayang hakama jongki hakajaka ka bakam kinjang Badulas tang ban pli ya ka jingto bakuin kaya ka balajia hapadeng kita ki paidba sashasin kila ken mau ya ka jingidu balay sashasin ka donur jangki kalas tang ban kende hapo jangki haba kila yo ya ka jingtao bakuid bad kila le sautilli ki kam hagata ka porlada pilas ngabhaya ka tinu trai kakamba ninggong ka ba kila lekalong baro kila rakak tijong kila stang banya rojam ya utray namar kadba kila yo i balaraya ka jingto bakuid hakama jongki kila dabda ka jingkemen ka ba palat bad kila rai ka keti kila ya rojam kila ruai ya ka jingruai bakamen ban pindon burom ya ka tinu trai hadin kane kila leayu kila dampelup
kila dempelum bat kila mane ya ubale kakatinu bale kadeben penkan mau yangi yaka jingdon jong ubale kat kaba ngiyo yaka ketinu bale kadeben pelong yangi bandap daka jingid bat ke jingle burom kakatinu bale kadeben yalam yangi ban mane ya ubale bat kila dempelum om de should dem kosiu dem pellu bat kila mane ya ubale nangda kila lekum no yaka binda yaka kam balai kalong baro kila yam baro nadu kalong kinna hadu kitmen kila yam kastam benjau umat naki kemajongki ngi yam habangi pang ngi shitam ngi yam dondru ki briu ki yam habaki kemen palad tentang ngi syait yoyi iki nongleit kurim habaki la yopediang ya ke jingor ko kerpang ki yam hakaba peit ya ki kemiki pa tentang ngelaban yoi ya ki father entala shapin gantang ki yam tendeng ki don ki kun ki bayam haba ki pinpau ya ka jing snow ngu jong ki haki kimi ki pa kita ki jingiam kelong ki jingiam jong ka jing kemen larangi kli ki bale piam ki ong ngak kemen palat ki ong but baro kini ki pai di Israel kilayam kila jauh mat kadang artili ki dau katkum ke jing so tu jonga bale ki yam kadau bening kong hadu kini gisnem ngila sa haka jingrang kembar ngila im haka rin nongwe haka jing penchitom haka jing shitom namarba ngila kain sting no yaka tinu balai kata ka pelong yaki ban sausi hadu kata ke jingiam bat kita ki umat ba kadau hangne kilong ki umat jong ka jingkal na kabamud bat ka jingarai jong ki ban I shirhem ya ka tinu balai ko himmen ko para habangi listing habangi kainsting ya ka tinu balai ha ka jingem jongi kade ban pelong yangi ban yam namar ladangi kainsting ne ngimburom ya ka tinu trai ngipin kere ya ka jingim jongi ban ngistang ban yai sha ka jingjod ha ka jingim jongi bat kila sautu ki dau jonga jingjod jonga jingim baroka we kalong na marba kila kainsting ya ka katino blame kim shimla im kat kum gamon bat ka saindur ka jongo blame bat kila yam nangda kila yam sa ka we pat ka dau kila shambiyang ya ka katino blame but kidang snab ya katino bale kadba kila snab ya katino bale kadonu jongi kadab da ka jingkomen namar kistang ban sautu ka jingim jongi kalastang ban yodur kadar ngila yo ya ka temple ngila wan pai sha ka nomba la jong bad ka sha ka nomba ba kerkot sa shasin ka nomba bala pendemai de namar ba kila ngilalap biyang yaka jingir jongo balay nangda unehemia ulaang yaki kopay jongo balay pibaro piyam minda henre ngakwa bapin kemen kaketino balay kan pelong iangiru ban kemen ban shat kemen kum kamaria teisoti habaka tino balay kalawan hakadonu janga kalaang kamen siam janga ka shat kemen hautrai bad ka donu janga ka pindon buram ya utrai uno beriyo kano ka beriyo papediang koi dia ka tino trai haka jengem jangki kan pelong yaki ban shat kemen ban kemen hadu kata namar ujisu ulong ka daw jong ka jingkomen ujisu ulong ka daw jong ka bor haka jingim ka jongi ko himen ko para kadba ngipuson iyaka shitti bening kong jongo Paulus bako siya Corinth ngiyos no ayu
O Paulus bakuduang ngi baro ngilong ge benda jongu Kris. Mar baro mangi ngi yale iaka kam kerpang ban penurlong ban penjanai iaka medba mayan jongu Kris. O Paulus bakuduang man pa iway ngidon ge benda banyale na maru Kris. Bat kata ka benda ka bangi yale ha ka jingim jongi kalong ban long ki shid dakot badu Kris. Badu Paulus bakuduang kumno ngila ban long shid dakot bang kumno ngila ban long kawe badu Kris kade lemba umensiam bakuin. Lemba umensiam bakuin. Uju umensiam utre hapo jonga utre hapiru. Uju mensiam ulap pelong yakinong to bakuid bento yaka Bible utre hapo jonga bad hapiru kanamba habangi puli yakaktin utrai kan penwandur yangi hapo jongi baro yakadur jongu Kris kijing to bakuid baro kakadaw hangi yau Kris yau person jongu Kris ladangi puli na Genesis hadu kitab jimpen pau ngin yo itang uwe u person ulang u Jesus Christ kaktino bale kakren hangi siapang u Jesus Christ nakata Paulus bakudoang man pa iway mangi ngilong kawe badu Chris kakati kitjat baro ke dakat met kumbalong kaju namar nginum pinya pereye ngimju isi ya kakati kitjat ngimju isi ya ki kemat ngimju isi ya ki skor Henry baru kini ke dekat mejongi kaya trailang hakaju ke jimut ban pelong yangi uwe person kawe ke person tingi dia ke dekat mejongi kumbangi dia ke dekat mejongi u Paulus bakudu ong ngide ban dia ke jingto bakuit namar bale kande ke jingto bakuit ka kelung lang ka pelang lang bad habangi puson ngi iya ka dur jongu Jisu hakamajongi ya royo try nakata ka daw ko himmen ko para ngide ban dia ka tino try ngide ban pule ya ka tino try na maruju men siam bakuit ula persadi ya kinong to bakuit kalamper mano bato ya ke jingto bakuit Henry ngide ben puson halor kawe kapang kata kapang kalong u mensiam bakuit u persad ya kinong to daka jingstad jong ka beneng ban pensyai hakamajongi ban penwandur hakamajongi u person jong u Chris bandang da upa u Lucas bakuit ha ka bastang jong ka gospel ulato ya ka bakongsan ulato hau Theophilus Theomut ayu Theomut ubale Theomut ubale Philus mut lover ubaid Theophilus mut lover of God mano bade Theophilus u Francis de Sales uong philo Thea Francis de Sales u shaitong haba usneng yakibryu bato yakajingto bakuit uong philo Thea hangne u Lucas bakudu ong Theophilus kaju kajimut Philus kabamut lover philo kabamut lover bad hangne u Lucas ong ko Theophilus ko lover of God ko ba ijongo bale lada pikwa ban roy haka jingid pidi ben puson ya ka jing to bakuit ya ke jingit tu kana ya ke kana halor ke jingjia baper kabalajia ha ka jingim jongu Chris kabamud ka gospel baro kawe ka kren ya ka kana hangi syapang uji Yesus Chris ladang ngingia ban pule ne puson ban im ya ka ne ka kana kaya ka ban sajia ngin sange balong Theophilus ngi sange balong Theophilus kino ki brio bangia ban pule kibas ngaungia ban pule ya ka tino try kibas ngaungia ban perlo dia ka por bat ka tino try
ki sange banlong ki Theophilus. Pimla banyidia ublay. Pi sange banlong lover of God. Pi sange banlong ba id jongak tinu blay. Ladangi sange banlong ba id jongak tinu blay. Kaya ka jima yang ngi pelong yalade nongwe yakabening. Ngi pelong yalade nongwe yakabening. Nongwe yakabening kabamut ublay itushu yangi yakakilipmat ngi sange banjingay nakatino blay. Ngi sange banlong de kot jong kabening. Batki kumba lada kakti jongi katurkong lada yo pang kenten tenteng don ki beryu badu yakakejat don ki badu yaki binta jongka met namar ki yo pang cancer. Kamla sumarshu ki doctor ki ong hap otno kata ka binda. Lada pi shubuno kata ka binda kabala bidda ka jimpang cancer ne kano ka jimput jai jimput kan penmen saw ya barom me. Hakaju ka dur ko himmen ko para ladangi yai beteng ben pensiniu ya ka jingim jongi da ka ba jingai na ka ktino bale kita ki brio kin sange ballong ki kon jongo bale. But kaneka long ka bamatam ha ka jingim jongi. Nagata daw Paulus Lucas pakuduang ngide ballong Theophilus pideben puson jilliyu pideben duriab bha yakatin utrai but lemba ka jing duriab yakatin utrai pinhe pinsan ha ka jingidu Chris. Ba nangda ulayay bateng ayu ulabanong ka jimpen sle jongo bale ka don halor Jisu. Minda ukadaw hangi habang ikran siya pang kaktin ubale mano bade kata kaktin. Baduang kaktin kabamut mano ujisu. Kumno ujisu ula kalalong ubriyo nagabinda jongi. Kumno ujisu kalalong ublay nagabinda jongi. Kadelemba ka jimpensle jongumen siyam bakuin. Kadelemba ka jimpensle jongumen siyam bakuin. Minda kaneka jimpule ka gospel. Kayo bor tangi dak bala tohang ni kumno kini ki dak kila yo bor lemba umen siam bakuy kakatin ha yanis bakuduang ha ka gospel jongo lindang ive dekot ive wang habas tanga parte kakatin kaladon badu bele kakatin kalalong uble kakatin kaladon badu bele kakatin kalalong uble nangda u yanis bakuduang kumno kakatin kala ay jingim. Nang daw layay benram, kakatin kabala ay jingim, kalongga jing shay jongga perte. Kumno upinyade yakine baro. Kabam mod ko himmen ko para, lada mangaban mapi, ngim treben pulebat puson ya kakatin utray, kadon ga jingma yangi. Kaya ga jingma, ngin im haka jingdum. Ya kekelipmat ngi sange ban puson bat pelut por ban pule ya kektino trai ngi sange ban im. Bat habang ngi sange ban im kaya ka bajia ngin du ya ka jingim ka baseizo. Bat pinban kaya ka ban sajia ka jingdum kan stang ban bit yangi. Ka jingshai kan sange ban tingshai halor jongi pinban ka jingdum kan tap yangi. Kane kalong ka jimma yaki yingasem bam treban puson ya kaktino try bam treban pule kaktino try bam leburom ya ka Bible ha ka yingasem. So to niem lese don bon ki babu ya ka Bible sya kendong. So to la dab da ka jimpo pumbung sudah bon ki yingasem ki bu ya ka Bible ha ka takadur namar pimjura Bible. Light no kasngi badon jingyaseng ing pinwat Bible. Tingingim juken koridor hadu kata-kata ya kaktino balay. Ngingyaban pule ya ka Bible. Ngis ngungya ha ka jingim jongi. Habang ngis ngungyaban pule ya ka Bible nginum yo jingim. Ladapi peit ya kaktino balay siya pang ka jingkordor jong kaktino balay. Ladapi pule na ka kitab Ezekiel nongya tulupa kabalinong lai piyoyi. Ublay ulawan hakama jongo Ezekiel badula terwa hau ya ka kotkli badu ublay ula ang shim kane ka kotkli bad to bam bad
haba ula bata ya uban bam ula ong nanda kilay siya kipaid ba bam shua ya ka kotkali ladangi paid biang haka kitab jimpen pau shipong ipule hinriu hinyu terter uyanis bakod ula yo iya ki jingya ipau bad wangel ula wansya uda kabara ya ka kotkali bad wangel ula ong ya uyanis bakod shim bato bam ya kane ka kotkali badu yanis bakuit ula kongu ula shim ya ka kotkali ula bam haka shindur jongu ula snutiang haba poi sha ka nyerba ula snow ka jing ya ka jing ketang bad ka jing jo jong ka tin buna prang jongi habang ipang ni shitom ni bam daw ni di dawai denem de tentang yo kuli kam-tam nagabinda ki kinna ki doctor ki prescribe ya ka dawai ka bakam tiang kenapa ki kinna ki nioban nguit lem kumta lada de ketang nginum henre ki bakam san habangi pangistom ngiyo dawai kita ki dawai habangi bu hasindur hi ngi sautu ka ketang palat wat ka tarong nguit na marbale ngitip ladangim pediang kan ka dawai nginum yokoid ngimban seben di dawai ki kelumpat ki ai barobor ki dawai bala sop daka jing tiang henre sisin lakut kata ka jing sop jong ka dawai batiang ngistang ban snow ketang bale kamod ya ka jing jo bat ka jing tang jong kie ke baro kalang ka dawai bun sin kadawai kabakatang ngibam namar ngisautu kadon ka borban pen koi tiangi denem de wan ladang ngim sautan nat ban bam ya kabakatang ngibam namar ba kayarap ya ka jingkoi jingkia mindau yanis bakuit haba ulabam ulabu ha ka shindur jongu kataka kotkli kalat tiang palat henre haba unguit pat kalastang ban jo ha ka snir ba jongu kane kadeka jinglong jong ka ktino bale buona pedang jongi habang ipet ya ka ktino belengi yo yayu ngi yo iya ka jingktang jong ka ktino bale ngis no ngia ngis samtia ngi jaitus ngau jaitu ban pule ngim jumma dia ka ktino bale henre ka ktino bale kalonga dawai ka ktino bale kalonga dawai kabang ide ban bam ngideban baman kasngi ngideban diman kasngi delem baka jingdi bat ka jimbam ya kane kakatino bale ngin sayo bor ngin sayo jingko jingkia nagadaga daw kakatino bale kalong syapang ujisu kakatino bale kalong ujisu kakatino bale kalong gajingim kakatino bale kalongga bor kakatino bale kalongga dawai kakatino bale kalongga ding bapen kodiangi kakatino bale kalongga white lam kabayadayangi naki nongshun tingi haban stang ban pule ya kakatino bale ngi haban id ya kakatino bale pi ke bas ngap ya nga unius nem jongga jubilee ngidon kam kane ka jingarai ka bas kem ban pule ya ka bible man kasngi kito ki bamdon ki mamnang ban pule kumno panangangan sa ayapi ya ka rotin baroshisnem ban pule bible ban pendep suk ya ka bible haposhisnem papindup laban pule suk kiba jaitu kamdame wad bu wah ya ka rotin nanda stang ban pule man kasngi pin haka jimbom boy perkat habakut uniusnem pin jindala dep pule lut ya ka bible baroka way but what lada pis no ketang kan sa pindiang but pin khoi pin khia ya pi dakabor chongu namar ka ketinu bale ka pelai lud yangi na ka jinglong koi di ka ketinu bale ka penshai ki kamajangi ka ketinu bale ka pelai lud yangi na ka jingshala bein ka ketinu bale ka yalam yangi shaus nem jonga jing sius pa ladangim pule ladangim puson ya ka bible ngiyap kalem das ngawutu ya ka jing tiang bat ka bor pen koi jong ubale nagataga daw
shua banya man pai ve ki bas ngap yanga pide ban pinde pule kumno shisin shi jingim jompi ya ka Bible pimde ban leisha katliu kelam pindap ya ka Bible kito ki bampat nang pule mindang yo audio Bible ki ba ong ngam nang dak kito ki ba ong ngam nang pule minda kalapin mi ya ka audio Bible kemdon kamban nang dak pila ban tem nanda pis ngap pinsanang pule Bible renggat kata ko himmen ko para omdon jimmap shu yangi ki Kristan ban im kalam pule ya ka Bible kive ki jaid ben riu ne jaid niam ki pule ya ka jingto jongki warlada kamde ka jingto ba shisharu ki pule hadin ba ki pule ki stang ban penyap ya ki wei pat ki beriu Henry mangi ki kon ke baldon ka jingi ka ketin bai jingim ngi kendai ka ketin bai jing shai ngi kendai ka ketin ka ba pen koi ngi kendai nang dang ngi leit wad ya ka dawai keleng ka bam don bor satya bon sin ban ya rap yangi hadu katno ba bij mangi ngilong ki beriu bakrong ngilong ki beriu kilong kum ki nongkorong ki basyong halor ka kaspabha ha ka basyong halor ka kaspabha ngi krong ngi beg ngi kener le ka pliang nongkorong jongi pliang nongkorong hakamat ki beriu ngi syong halor ka ye halor ka kaspa ba kane ka deka jingduk jongi ngi snau duk namar ngim so tu bang isyong halor ka kaspa ba jong ka beneng kalong ka Bible man pai ve pidon haying ka sem jombi Bible treshitom piki kinna baro ublay wala pa ya pisha ka school kanamba pindup nang ban pule Bible so to niem bale kimi ki pa kila pa ya pi school bale u jisu lai lad ya pi ban le school kade ba pinnang ban pule ya ka Bible omde ban len ya ka Bible omde ban ngongya ya ka Bible omde ban kentai ya ka Bible Henry lada pishim ya ka jingrai ha kane kasngi utrai Bible Sunday ban stang ban pule ka jingim jompi kan kalashibun nagabinta kane kadakashin ngade manga marwe satuniyam habang ayang hakama jompi lada ngalong eye minda kadai na marba ngalastang ban pule Bible lada ka seizo eye haka jingim jonga kadai na marba nga pule Bible om haka por ngala pule ya ki kitab bastat jongane ka perte kalam yarap eye yanga Henry tang haba ngastang ban pule Bible ka jingim jonga kala kala ya piru kumju lada pila ban pelut por baroshi shisem shitengkanda ban pule Bible kaing gasem jombi kan seiso shibul ujisun karku yapi hakane kasngi kerpang jongga Bible bangin stang ban pule Bible shim yaka jingarai ban pule Bible bam yaka kotkali im yaka kotkali bakalonga dawai ka bapin khoit yangi namar kaktin ubale kalong ubale bat kalong ujisu ayunang karku kardo yangi jisu bait karku kardo yangi vei pai vei hakane ka sngi Bible Sunday bangin tupshim yaka jingarai ban pli yaka Bible ban pulelut yaka Bible hapo shisnem bangin dup la ban yo men siam namar ka ketin kalong ka jingim bad umen siam ai umen siam bakuit halo jangi bad pen kalain yaka jingim jangi pen khoit pen kya yaki bapang ki bashitam na padeng jangi khatba ki pule bad puson yaka tin jame en ya ro ya utrai Jesus Christ